Namar kata ka daw nga sngew kwah bha ban ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka longïing kaba don shisha ïa kane ka jingïeit kaba phin sa ïohi haduh katno ka jingkhraw jong ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun. Ha kawei ka por ka don kawei ka longïing, ka longïing kaba riewblei nga lah ban ong, ka longïing kaba itynnad, kaba suk, kaba saiñ, kaba dap da ka jingsuk ka jingsaiñ. Ka kmie bad u kpa jong kata ka ïing ki ïeit bha. Bad ki don tang uwei u khun shynrang uba ki ïeit thep mynsiem. Bad naduh nang rit une u khun ki kmie ki kpa ki la hikai ïa u kumno ba un im ka jingim kaba tipsngi bad kohnguh ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa. Te kumta ki la dei ka por ïa u ban leit skul, ki la leit ïalam ïa u, kumta u la sdang ban leit skul naduh ka kyrdan kaba rit. Kmie kpa kim ju klet ban pynlut por ba une u khynnah ban sneng, ban hikai ïa u ïa ki lynti kaba dei ba u dei ban ïaid naduh ba dang rit ban kohnguh ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Hynrei kawei kaba phylla ka long ba une u khynnah u long uba dom riang bha. Phi sngewthuh ba ong dom riang, ka ktien Khasi ki ong ba atlukhi. Atlukhi mut uba dom bha, nangta ba dei uba don ruh sa kawei ka jinglong kaba sangem bha, ba sngap pynthie beit. Ynda u la lap tu ka jingdom ha ka por ba bam ja, u lympat, u lynthaw ïa tu ka pliang bam ja ruh. Ynda la lap ka jingdom ïa ka kmie, ïa ka la ka jong ka kmie lane ïa u kpa, um nud ban tim ïa ki, hynrei u shu rah ka kti sha jrong, i kumno un shym ïa ei re ei ban lynthaw. Te kata ka dei ka jingmlien ka jong u. Te kmie kpa ki sngewsih bha ïa ka jinglong jong une u khynnah. Bad ba sngewtynnat ka long ki kmie kpa ki duwai na bynta jong u ruh, man ka por ki shait duwai, pynlut por ki jingduwai ba U Blei un isynei ban pynkylla ïa ka jinglong jong une u khynnah. Te phi, ka la long hi ka jingtynjuh ba khraw ïa kane ka ïing ka sem, ka longïing ka jong ki, ka longïing kaba riewblei, ka longïing kaba tip ïa u briew, kaba tip ïa U Blei, kaba don akor don burom. Teng teng ngi ju ïohi mo, ngi shah kynnoh ba na ka ïing jong ki khun jong kita ki tymmen basan, ki khun jong kita ki pastor, ki khun jong ki rangbah shnong, ki khun jong ki minister, ki khun jong ki MLA, ki khun riewspah lane ki khun baduk, ki leh kumta, ki leh kumthe, ki shah kynnoh ki kmie ki kpa phi. Hynrei kam dei ban kynnoh ki kmie ki kpa, ka dei ka jinglong ka jong utu u briew u la saiñdur ïa lade ban long hangto ba um pdiang ïa ki jinghikai jong ki kmie ki kpa. Balei ki khynnah ki jot, ki jot namar ba ki kyntait ïa ka jingsneng jong ki kmie ki kpa. Te une u khynnah ruh u la nang heh, u la nang san, katba nang mih ki snem, ki bnai, ki por ïa u, u la nang heh nang san. Hynrei kaba sngewsih ka long ba katba u nang heh, kata ruh ka jinglong jong u ka nang sniew, ka nang sniew, u nang dakait, u nang runar. Ha kaba khatduh, ynda la poi ka rta kaba 18, 19 snem, um ju sngap shuh ïa ki jingsneng ki kmie ki kpa. Bad u ong ngam don por ban sngap ïa ki jingsneng jong phi. Nga la ngiah, nga la thait, u ong, naduh dang rit ïa nga phi la sneng. Phim ngiah, phi sneng shi sneng ïa kajuh shi kajuh, u ong, ngam, na kata ka daw ngam kwah shuh ban sngap, u ong. Keiñ noh. Keiñ noh, ngam kwah shuh ban sngap. To sneng ïa u maw, sneng ïa u dieng, sneng ïa kine ki miaw kiba don ha ïing, u ong. Sneng ïa kito ki ksew kiba don ha baranda, u ong. Ïa nga wat sneng shuh, phin ym lah shuh, u ong. Ngam kwah shuh hi ruh ban kohnguh ïa phi. Nga la heh, nga la san, nga la sngewthuh ïa la ka jong ka bor, ïa la ka jong ka iktiar kaba nga don. Kita ki long ki ktien kiba la kylla long kum u nam pliang uba la dung ngak ïa ka shadem jong u kpa bad jong ka kmie. Ki la sngewsih shikatdei ban ïohi ïa ka jinglong ka jong u khun. Pyrkhat ma phi, naduh ba dang rit ki pynlut ïa ka por, ïa ka sngi jong ki ban hikai ïa la jong u khun. U kpa u don la ka jong ka kam kaba bit kaba biang, ka kam sorkar. Hynrei u la hap ban pynlut kham bun ruh ka por bad u khun jong u. Man u bnai u la dei ban shim shuti, man u snem u la hap ban pynlut por kumba 2 bnai, 3 bnai, 4 bnai, tang ban ïoh ban shong ban ïasyllok bad la jong u khun. Hynrei i kumba kine kiei kiei baroh ki long lehnohei ha une u khynnah. Te kumta ynda u la heh la san, u la kylla long uwei na ki briew kiba runar tam ha kata ka shnong, ha kata ka ri, ha kata ka dong ka jong ki. Bym don ba lah shuh ban control ïa u, wat ki bor sorkar, wat ki bor shipai, ki bor pulit, kim lah ban control ïa u, bad kim ïoh hi ruh ban kem ïa u. Ha ka jingshisha, u la pynïap briew, u la bun ngut, u la tuh, u la lute, nangta u la pynkulmar ïa ka shnong ka thaw, u la pynkulmar ïa ka ïing ka sem, u la pynjot ïa ka jingdon jingem ha ïing ha sem, u la die ïa ki mar ki mata na ïing na sem, u la leh laiphew jait ki kam kiba thala bha, kiba ki briew ha shnong ha thaw kim sngewtynnat shuh ïa u ba un don hapoh shnong hapoh thaw. Kumban ong noh, ki don kiba ong beit kumne ba la bha ban pynduh kyrteng noh, pynjah noh syndon ïa ka kyrteng ka jong u, delete noh ïa ka kyrteng jong u na ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kim kwah shuh ba un dang don ha ka imlang ka sahlang. Bad da la kham heh lei lei mynta lei, um ju wan shnong shuh, um ju wan ïing shuh, la bun ki por ki sngi u im hapoh sor. U im bad kito ki briew kiba dakait, kiba runar, nangta u la lap miet tang ban leit ban ïatuh, ban ïalute ïa ki ïing ki sem jong ki briew, ban lute ïa ki dukan, ban lute ïa ki nongïaid lynti, ban lute ïa ki riew kynthei, ki riew khynnah. Kam don shuh ka jingshngaiñ ha kata ka por, ha kata ka shnong, ha kata ka dong ka jong ki. La man ka miet ki mih beit ka jingkulmar, une u briew u pynmih beit ka jingkulmar. Shipor la sngap uta, u la dung ïap ïa uta uta, u ïathuh ïa nga, dung ma nga, ïa tuh ma nga, nga lute ma nga bad ki paralok. U don la ka jong ka kynhun ki paralok ka jong u. Haduh katno ka jingsngewsih, ka jingkthang ki kmie ki kpa na bynta u jong u khun. Ki la ha ïing ruh um ju wan shuh. U sngewtynnat tang ban ïa dih kiad, u sngewtynnat tang ban dih drok, u sngewtynnat tang ban ïa shoh, u sngewtynnat tang ban leh ki kam awria kiba laiphew jait, kiba pynjakhlia ïa ka lorynïeng ka jong u, kiba la pynlehraiñ ruh ïa ka ïing ka sem, ka kur ka jait bad ka shnong ka thaw, ba ki briew ki tip, oh, na kata ka shnong ka la don ka jingsngewlehraiñ ki para shnong para thaw ruh. Te ka sorkar ka la pyrshang ban wad ïa u, ïa une u briew uba runar tam ha kata ka thaiñ, baroh kawei dei tang ma u hi marwei, u bym ju tieng ïano ïano bad ka kynhun ka jong u. Kumta ki la buh ka thong ba lada kino kino ki briew kiba ïoh ban ai jingtip hangno u don, bad lane ruh, bad lada ki ïoh ruh ban kem ban ai ïa u ïa kita ki briew ka bainong kaba heh bha. Ki la thong ïa u ïa ka bainong kaba heh bha ban ïoh, lada don kiba ïoh ban kem ïa u. Hynrei ki la pyrshang, ym don ba lah ban kem ïa u. Ki pulit, ban leit ki pulit tang shi kali ruh ym pat nud. Naduh na jngai tang ïohi u la siat ïa ki pulit, u la dep pynïap ïa ki pulit ruh, siat beit ïa ki pulit ruh, salia um tieng. Te kum kita ki kam kiba u shait leh, kiba la pynkulmar bha ïa ka sorkar ha kata ka por. Te ka sorkar ruh kam man, kam shongthait, ka wad beit hi na kumno un ïoh ban kem ïa une u briew. Te u kpa jong u ruh u la pyrshang katba lah, kumno ngan ïakynduh ïa u ban, um ïoh kynduh, um treh shuh ban wan sha ïing, bad u ong beit nga ngam don kmie don kpa shuh. Ki kmie ki kpa ki sah tang ha ka jinglyngngoh, bad ki sah tang ha ki jingjaw ummat bad ki jingduwai ki jong ki ïa U Blei. U Blei un kyrkhu, U Blei un plie ka lad ka lynti, un thaw lad thaw lynti kumno ba un pynïakynduh ïa uto u khynnah, ba un ïoh lait im, ban pyllait im ïa ka mynsiem ka jong u. Namar ki sngewthuh ba ka mynsiem jong u khun ka long kaba kordor shikatdei eh. Lada u jot, lada u ïap, mut un poi beit sha dujok, sha ka jingpynkordit ka jong U Blei. Kumta u kpa um man thait ban duwai na ka bynta jong u khun. Hynrei ki sngi ki por ki la ïaid, u la leh shibun ki kam kiba runar, kiba ka sorkar ruh mynta lada ka ïoh ïa u ha ka jaka kaba biang, ki la mut, ki la thmu beit, ki la rai beit ban shu siat, ban shoot at sight, lane ban shu siat ïap beit ïa u. Ym donkam shuh ban kem. Hynrei ka la, da ba la pynbna ïa kata ka khubor, kiba ha ïing ha sem ki jong u ki la leit ban buh da ka kynja appeal, ka jingkyrpad ha ki bor sorkar ba sngewbha ban ym siat ïap ïa u, hynrei ban shu kem ïa u bad set patok ïa u. Te kumta ki la pdiang ïa kata ka jingkyrpad jong u kpa bad ka jingïaid, ka jingwad ïa u ka la nang ïaid shakhmat. Ki bor sipai ki la pyrshang, ki la trei tyngeh ban wad, bad ha kaba khatduh ki la ïoh kem ïa u na kawei ka jaka. Katba u dang shongkai bad ki paralok jong u, ki dang ïa bam sngewbha, ïa dih sngewbha, ïa buaid hangta, ki sipai, ki bor sorkar ki la kynrup kynsan bad ki la don ka jingïaleh hangta, ha kaba kita ki paralok ki jong u baroh saw ngut san ngut kiba don hangta ki la shah siat ïap. Hynrei namar ba ka jingkyrpad ka la don ban pyllait im ïa u, te kumta kim shym la siat ïa une u samla, ki la leit ban kem im beit ïa u. Bad wat na kata ka jingkem ïa u ruh ka la don ka jingïaleh kaba jur, ba khlaiñ bha. Te ki la ïoh ban kem, ki la teh ïa u, bad ki la wanrah ïa u ha ka ïing bishar ba la set patok, ba la rai ban set patok ïa u shi jingim. Khlem pynlait shuh. Te haduh katno ka jingkthang jong ki kmie ki kpa. Ki la set ïa u kawei ka kamra kaba dum, kaba tang marwei, shong ta. Te u kpa mar shu tip ïa kata u la sngewkmen ha ka mynsiem, nga la ïoh ka lad ban leit ban peit ïa la jong u khun, kumta u la khreh bad u la leit, ha kawei ka sngi u la leit ban ïakynduh ïa la jong u khun. U la leit hangta u ong, khun, ma nga u kpa jong me nga wan ban wad ban ïakynduh ïa me, nga kwah ban ïakren bad me. U ong uta u khynnah, mano ba ong ïa me ba nga dei u khun jong me? Nga ngam don kmie, ngam don kpa, bad lada nga don ruh ngam donkam ïa ki, bad ngam kwah ba kin wan ban ïakynduh bad nga. Ai ngan ïap hangne marwei, ai ngan im hangne marwei. Te haduh katno ka jingkthang ka jong u kpa. Kpa u pyrkhat ïa ki por ba mynshuwa, haba u dang rit, u dang khyllung, ki kdup, ki ïeit, ki thum, uba bhabriew, uba itynnad, u khynnah. Hynrei kynsan kynsan na ka daw jong ka jingïalong paralok lang paralok jong u bad kiwei pat ki briew jong kane ka pyrthei kiba im thala, kiba im runar. Haduh katne u kylla long pat, la kylla ka jingim ka jong u. Kpa u shu ïam shu jah ummat, u shu duwai ïa U Blei ban pynkylla ïa u, lada kumno kumno, lada dang ïoh lad wat hapoh byndi ruh un kylla ka mut. Hynrei man ka por kaba u leit, u kpa um ïoh lad ban ïakren bad une u khun, um treh ban ïakren. Te ki por ki snem, la shah set, la katto katne tylli ki snem, la lai saw tylli ki snem. Te ha kaba khatduh, haba la ïaid ka jingïaleh, ka case mo, shadien ka case la ïaleh. Bad ha kaba kut, ka ïing bishar ka rai ban sdien phasi ïa u hapoh 10 sngi. Ba la pynbna ïa kata, ba la ai khubor jingtip sha ki bahaïing hasem ka jong u. Te wat la ki bahaïing hasem ki la leit ban pyrshang ban ïakren ruh, kane ka rai kam lah shuh ban pynkylla. La rai, la dep ban rai ha kaba yn sa pynïap ïa u da kaba shu sdien noh, shu sdien phasi. Da u tyllai phasi. Te u kpa u la sngewsih shikatdei eh, ka kmie ka la kthang, ka la ïam paip dohnud namar ka la jong u khun. Ki la duwai kumno ngin leh, ym don lad shuh. Te kaba kut u kpa u ong, to sa tang kawei ka lad ngan leh, u ong. Namar ba nga ïeit palat ïa une u khun u jong nga. Kumno ngan leh ban pyllait? Kpa u ong, peit shane kmie, ngan leit ma nga ban shong hapoh byndi. Tang ba u khun jong nga un lait noh, un kylla kaba mut. Tang ba un lait im u khun. Ka kmie ka ong, namar ba ki dei ki briew kiba riewblei phi, ki sngewthuh ïa ka dor jong ka jingkordor jong kawei ka mynsiem. Kumta ka ong ka kmie, to kpa, nga ruh nga kohnguh kpa kat ïa kaba phi ong ma phi, namar ka rai jong phi u kpa jong ka ïing ka dei ka rai kaba skhem bha. Bad nga burom ïa kata ka rai ka jong phi. To leit, ngan duwai ba U Blei un isynei ban ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah. Bad lehse da kata ka jingleh jong phi u khun un kylla kaba mut noh. Bad un im noh ka jingim kaba bha. Bad phi ruh ym lei lei da phi don hangto byndi ruh, hynrei kynmaw ba man ba phi ring bad pynhiar mynsiem, ko kpa, nga nga don ryngkat bad phi, ong kata ka long. Kpa u la sngew shngaiñ hangta, u sngew shitrhem hangta ïa ki kyntien jong ka lok ka jong u kaba ai mynsiem ïa u. Kumta u la pynbiang ki kot ki sla, u la thoh, u la tar hangta ki kot ki sla kiba biang. Kumta ki la sign baroh arngut shi lok bad ki bahaïing hasem. Kumta u la leit ha khmat ka ïing bishar, u la kyrpad ïa ka ïing bishar ba sngewbha ban pyllait noh ïa u khun jong nga. Hynrei ha ka jaka jong u khun jong nga, shim noh da nga, set byndi noh ïa nga. Lada ka dei ban sdien phasi ruh, sdien phasi noh ïa nga ha ka jaka jong u khun. Te ka por ka dei sa tang kumba lai sngi, saw sngi ei. Te u kpa u la leit sha ïing, ki la pdiang ïa kata ka jingkyrpad, ïa kata ka appeal u kpa. Ki la leit shata sha ïing byndi, u kpa u la leit sha ïing byndi, u la leit ban khot ïa u khun. Ko khun, u ong, nga wan ban wanrah ha me ka khubor kaba sngewtynnat. Peit shane, wan hangne hajan. Em, u ong, ngam donkam khubor ei ei, balei me wan hangne? Me tip ne em ba lada nga lait nangne, uba nyngkong ba ngan bam dei ma me. Ïa me ko pa ngan pynïap nyngkong, u ong. Te u kpa haduh kano ka jingkthang. Em khun, wan, nga don ka khubor babha na ka bynta jong phi khun. Em, ngam kwah khubor babha shuh. Namar ym don shuh mano mano ba lah ban pynbha ïa ka jingim ka jong nga. U Blei ruh um lah shuh, u ong. U Blei ruh um lah shuh. Sa tang u paralok jong nga uba lah ban pynbha, uta u dei u Soitan, u ong. Te haduh katno ka jingsngewsih, haduh katno ka jingkthang ka jong u kpa haba u ïohsngew ïa kita ki kyntien na la u jong u khun. Te u khun u la beh noh, u la byrngem, u la phim phet, u ong, kynmaw, lada ngan lait nangne ka mut phi dei uba nyngkong uban hap ha ki kti ki jong nga. Te u kpa da ka jingsngewsih ryngkat bad ki ummat u la mih noh nangta na ka ïing byndi. O, nangta na ka jaka set byndi u la leit noh. Te kumta u la aiti noh ïa lade ruh ha ka kti jong kita ki bor pynïaid jong ka aiñ. U la aiti noh ïa lade ha ka ïing bishar ba ha ka jaka jong u khun jong u un shong noh ma u hapoh ïing byndi. Te hynrei namar ba une u khun pat um treh ban kren bad u kpa, te u kpa um ïoh lad ban ïathuh ïa kata. Te kumta u la shu rai beit ba Ha ka jaka jong une u khun, kumba u kpa u la kyrpad, u kpa u la kyrpad ban sdien phasi noh da u kpa. Te ïa kane ruh ki la pdiang, bad kumta ki la buh ba lashai ka sngi por 9 baje, lashisngi ha ka por 9 baje mynstep, ha ka sngi kawei pat ka sngi, kin sdien phasi noh ïa une u samla. Kim pat ong ba yn sdien phasi ïa u kpa, namar ïoh kumno kumno ïoh lad ban sei ïa uto u samla ban phah sdien phasi noh da u. Te hynrei ka long kaba eh ban ïashem ban ïakynduh ïa uto u samla, uto u samla ruh um treh ruh ban ïakren bad u kpa, la u la ong ba ngan wan ban pyllait ïa me, u ong ngam kwah ba men pyllait ïa nga ko kpa, u ong. Ngam kwah shuh. Nga bha ba nga ïap. Te imat um pat ïohi ïa ka jingtriem bad ka jingshyrkhei jong ka jingïap ha u tyllai phasi. Te kumta u la rai uto u khynnah ruh ba un ym mih, bad u kpa ruh u la shim ïa ka rai kaba kut ba ngin rung noh hapoh ka kamra kaba la buh ba la rai ban buh ïa kita ki briew kiba la dei ban set, ban sdien phasi noh. Te kumta u la shong hangta, ryngkat bad ki ummat, u la jaw, u la duwai ïa U Blei. A Blei, u ong, to isynei ïa une u khun jong nga ban pynkylla kaba mut noh ïa u. Pynbha noh ïa ka jingim ka jong u, pynkylla noh ïa u Kynrad. Da kane ka jingïap ka jong nga, to un kylla kaba mut, un ïohi ïa ka jingkhraw jong ka jingim kaba nga don ïa la jong u khun. U shu duwai beit kumta. Kumta ka por ka sngi kaba la buh ban sdien phasi ka la poi. Ki la leit ban shaw ïa uta u samla nangta napoh kamra. Bad ki la wanrah ïa u hangta, la da ïa ka dur khmat ka jong u. Bad la wanrah ïa u hangta. Bad ynda ki dep kumta ki la plied ïa ka pyrda. Bad la ïohi, ki paidbah ki la ïohi ïa u kpa jong une u khynnah uba la ïeng ha u dieng phasi, ban phasi, ban shah phasi, ban ïap na ka bynta la u jong u khun, ba u ïeit palat la u jong u khun. Te kumta ki la tap ïa ka dur khmat jong uta u kpa da ka jaiñ, da ka jaiñ, ba kin ym don shuh ban ithuh ïa u mano mano ruh, ba kin ym ïohi ïa ka dur kaba shyrkhei ka jong u shuwa ba un ïap. Te ki la pynïeng ïa uta u khynnah hajan. Te tang kumba, tang 1 minit ka por ban pynhap ïa u tyllai phasi ha ka ryndang ka jong u kpa jong u. U nongpynïaid ïa ka ïing byndi, bad u nongpynïaid ïa kata ka jingsdien phasi u la kylli ïa uta u kpa. Ym dei 1 minit, hooid kumta hi 1 minit, u kylli shuwa ïa uta u samla. Kaei kaba me don ban kren, kaei ba me don ban ong? U ong ngam don ei ei ban ong, ngam kwah ban kren ei ei ruh em, u ong. Nga bha ba nga ïap. Te ki sngap noh. Te kumta ki kylli ïa uta u kpa jong uta u briew. U ong kaei phi kwah ko bah ba phin kren ha shuwa ba u tyllai phasi un hap ha ka ryndang ka jong phi? U ong tang kawei nga kwah, bad kata ka long, nga duwai ba U Blei un isynei ba un pynkylla noh ïa ka dohnud ka jong u khun jong nga. Mynta ka sngi la rai, ka rai pynrem ka long ba u khun jong nga un kiew ïa u dieng phasi. Hynrei namar ka jingïeit jong nga kaba ngam don thylliej ban batai ïa ka jingkhraw jong ka jingïeit ka jong nga ïa la u jong u khun naduh ba u dang rit haduh mynta, khnang ba un lait im u khun, nga la shim ha lade ïa une u tyllai phasi. Bad ai ngan ïap ba kan long ka nuksa kaba bha ba u khun jong nga un tip ba nga ïeit ïa la u jong u khun. Kumta hi mar ïa dep kren ïa kita ki kyntien, la pynhap ïa u tyllai phasi bad u kpa u la ïap ha u tyllai phasi. La weng ïa ka jaiñ kaba tap ïa uta u khynnah bad uta u khynnah ynda u peit shapoh, u peit da u kpa jong u uba la shah sdien phasi u la ïap. Haduh katno ka jingpait ka dohnud ha kata ka por kynsan kynsan kaba ym lah shuh ban batai ïa uta u khynnah, u ïam u lynñiar hangta. Ko pa, haduh katne mo phi ïeit pleng ïa nga? Haduh katne mo pa ka jingïeit ka jong phi ka khraw na ka bynta jong nga u briew uba kum ma nga? Nga la pynsngewsih, nga la pynjemah ummat ïa phi pa, ïa phi mei. Nga la pynkthang ïa phi da ki kam, ki jingim ka jong nga, ki jingleh ka jong nga. Hynrei pleng phi dang ïeit ïa nga haduh katne. Pa, ong uta u khynnah, map ïa nga ko pa, map ïa nga ko mei. Map ïa nga, u phai sha ki jong ki khmat sha kita ki bor pynïaid jong ka aiñ, u pan map na ki, map ïa nga. Naduh mynta ka sngi ngan kylla kaba mut noh. Naduh mynta ka sngi ngan im ka jingim kaba thymmai. Naduh mynta ka sngi ngan ïai kynmaw katba nga dang sah ha pyrthei ba nga la im, ba i la pynim ïa nga, i pa i la ïap halor jong une u dieng phasi na ka bynta jong nga. Kumta ki la ïarah ïa kata ka met ka jong u sha ïing. Bad kita kiba ïasem ki la ïalam noh ïa u ruh sha ka jaka sumar, ba la ïoh ka jingsumar katto katne, namar ba u la sah bun bnai hapoh hospital, bad kata ki la pyllait noh, u la leit sha ïing. Bad kaba phylla ka long, ynda la poi ha ïing, u ïam, u duwai hangta ha ïing, pan map na khmat U Blei. Ong, A Blei, dang don jingmap ne em ïa kum ïa nga u briew, ba haduh katne nga la leh, nga la pynkordit ïa i kmie i pa. Kat haduh ba i pa in shim ïa ka rai ba in shah na ka bynta jong nga ban ïap ha u tyllai phasi. Dang don jingmap ne em? Lada dang don jingmap, pyni ïa nga, u ong, pynkylla ïa ka dohnud jong nga naduh mynta. Ha kata ka por, namar U Blei, ka ktien Blei ka ong, U Blei u ïit ïa ka dohnud jong ki briew. Bad dei U Blei hi uba ong ruh, U Trai uba ong ruh, nga leh kumba ngam ïohi ïa ki aïom shong pynngat jong ki briew. Nga leh kum bym tip, nga leh kum bym ïohsngew ïa ki jingleh, ïa ki jingim ba dakait, ba shyrkhei jong ki briew, nga leh kum bym ïohi. Bad ïa ki ktien ba thala kiba ki kren, nga leh kum bym ïohsngew. Hynrei mynta, u ong, nga hukum ïa ki briew baroh ha ka pyrthei ban kylla ka bym mut. Dei U Blei ba phah ïa uta u khynnah ban kylla ka bym mut. Dei U Blei ba la phah ïa uta u Kpa jong u ban shah, ban long ka nuksa, ban pyni ïa ka pyrthei haduh katno ka jingkhraw jong ka jingïeit jong ki kmie ki kpa la jong ki khun. Uta u khynnah, uta u samla u la kylla ka bym mut. Bad ha kata hi ka khyllipmat ka la wan ka jingshai kaba phylla ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u. Ka dur khmat jong u ka la phyrnai, ka la itynnad. U ong, mei, naduh mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi ngan long u khun uba ïeit eh u jong phi, kumba phi ïeit ïa nga ka por phi dang kha ïa nga ha ka pyrthei, kumta ruh phin ïeit ïa nga. Uta u samla, naduh kata ka sngi u la kylla ka bym mut. U la sdang ban ïaid ka lynti kaba bha, ka jingim ba bha. Kiei kiei kiba rim, ong ka ktien ka jong U Blei, ba uei uei ba don ha U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki duh noh. Uba tuh um ju tuh shuh, uba pynïap um ju pynïap shuh, uba kren sniew um ju kren sniew shuh, uba arsap um ju arsap shuh, nangta uba ïeit sbai, uba ïeit spah um ju ïeit spah shuh. Hynrei la pynkylla dur lut ha khmih kiei kiei kiba thymmai ki jia long ha uta u briew. Ka long kumta ïa uta u samla. La pynkylla dur ïa ka jinglong jingim jong u. Bad ki briew baroh hangta shnong ha thaw ki la lyngngoh. Ani, ki ong, utai um dei u John, u John ka kyrteng jong u. Um dei u John, ki ong, hooid kein dei u John. Ani, peit haduh katai ka jingitynnad uta u samla. Haduh katai ka jingriewblei. U la kylla ka bym mut, u la long u briew ba riewblei. Bad la jied katto katne por ba u la shakri ïa U Blei. U la im kata ka jingim ba bha ba kylla ka bym mut. U la jied ban trei na bynta ka kam ka jong U Blei, ban leit sha ki jaka kiba eh tam ha kata ka sor ba ban ïalap ïa U Jisu Khrist. Kumta um ju sheptieng, u rung beit ïa ki jaka kiba don ki runar, kita ki paralok jong u kiba rim mynshuwa ki la lyngngoh bha ïa u. Bad ki ong, kumno John me lah ban long haduh katne ban kylla ka bym mut? Te u ong, namar i pa jong nga i la ïap. Nga la dei ban ïap, te i pa jong nga i la ïap na bynta jong nga. Namar i ong ba U Jisu u la pynim ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad mynta nga kwah ba phi ruh phin ïa kylla ka bym mut. Te ka jingïathuhkhana ka ong ba shibun ki dakait ki runar ki la kylla ka bym mut lyngba jong uta u samla hadien ba u la kylla ka bym mut. Phi, kane keiñ ka dei ka jingïeit ka jong ki kmie ki kpa ïa ngi ki khun. Kim salia wat ba kin ïap ïa lade ruh, tang ba kin im la ki jong ki khun. Kumba long une u kpa. Pyrkhat khamtam ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei kaba mut. U ïeit katta katta ïa ngi. Katba u la aiti noh ïa la jong u khun ba la kha marwei. Ba uei uei ba ngeit ha u un ym jot shuh. Hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Jisu u la ïap halor jong ka diengphna na ka bynta ki pop ki jong ngi. La rai pynrem ïa ngi. Ngi la dei, ngi la hap ha ka jingtim ïa ka pop kaba don hapoh jong ngi. Hynrei Jisu u la pyllait im ïa ngi. U la kiew halor jong ka diengphna. U la shah ïap na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi, khnang ba ngin ïoh long ki briew ki khun ki jong U Blei. Ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka khubor. Lyngba jong kane ka jingïathuhkhana ïa phi ki para samla, ki para hep ki barit, ba ngin long ki khynnah kiba tipsngi, kiba kohnguh ïa la ki jong ki kmie ki kpa, kiba burom ban ïeit ïa la ki kmie ki kpa naduh ba phi dang rit. Ym dei phin ong ngan sa ïeit, nga la heh, nga la samla. Ym dei phin ong ngan sa kylla ka bym mut, nga la ïoh lok, nga la ïoh khun. Em, kata kam long. Kaba U Blei, kaba ka ktien U Blei ka hikai ngi ka long mynta. Lada don na pdeng jong phi kiba phi ïohsngew ïa kane ka jingïathuhkhana, phi sngap ïa kane ka jingïathuhkhana, La phi kumleh kano kano kaba pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa jong phi ha kaba rieh, hynrei to tip U Blei u ïohi, bad ka ktien U Blei ka ong ba ka pop jong me kan sa lap ïa me ha kawei ka sngi. Ka pop jong me kan sa lap ïa me ha kawei ka sngi. Kaba donkam ka long namar kata ban kylla kaba bun. Dem ha khmat jong U Blei, duwai, A Blei, map noh ïa nga, ngan ym leh pop shuh, ngan ym pynsngewsih shuh ïa i mei i pa. Te U Blei un kyrkhu lyngba jong kane ka jingïathuhkhana mo. Khublei shibun phi kiba sngap, phi la pynlait por. Ai kane kan long ka nuksa na ka bynta jong ngi ki kmie ki kpa ruh, bad ka juh ka por ka nuksa na ka bynta jong phi ki hep ki barit bad ki khun samla. Khublei.